Kubor nakaslem jong unong san Hima. Ka hinyo trap Youth Council ri Bhoi Sepngi ling ba president uba Alfred Lingdo ulapan pawi gijing Sarong ya ka jingwan Shakhmat jugi Khun Samla haka HSSLC bat haka SSLC wala ka jinglong jiman jo ka perthai ka long kumni da ka jing shakta haka klam covid Hendra ki Samla puli ki trishtam banwan ra ya ka burom me ka jet benriu baro ka wei Nakaliang uba Alfred Lingdo ulaong ru ba wala ngidup ngikedu Kimla ban penbiang yang kejindon kam jugi Khun Hendra ka jingket kli jong ki kmi ki pa ka penlong ya ki Khun makin trishtam banyo ya ka jing job Sngew ban pau ni kupor ba nakaliang ka New Youth Council HYC ri Bhoi Sepngi ngina kaliang ka seng kan kupor ngishim ni ka kabu ban ai ka Jingpule ki bok kedreng na ka banta ki Khun Samla ki jungi ki bala le bha na ka banta ka exam ka jungki ka SSLC bat ka HSLC te hni kapor ni Sngew na kalian keseng kadap da jing dokumen ba ki Khun Samla ka jungi hapo ka themri Bhoi Sepngi ki jungi watla ka jinglong jingman chung ka prothei kim shamla ino itreshet ham ki ashim ya ka jingkit kli banwan ra ya ka burom te hakani ka por ina kalen ka seng ni ai ka jingkan tu kit bok kedriang ki baki dangdon hapden ki jingkoi jikhya ki dangdon hapden ka met ka phat ka bashat ka bakhlan baki dangla banle bha shushu ya ka Jingpule ka jongki nang ni Shakhmat ya ka exam ba pher kumta ni Sngew ban ai ka Jingpule ya ki kmi ki pa wala ngi shane ngi don hapren ka jingduk ka jingkerdu wala ka jingwan longshop jong ka ni ka khlam ngi kimla ban penbit penbiang ya ka jingdon kam jong ki Khun ki jongki henrei da ka jing kit klik ki jongki bat ka jingbu ka jongki yo blai try kan rat unong bu unong thau Shakhmat ngi skam ba ki Khun Samla ki jungi ki Khun ki jongki ki lala manun ra ya ko burom namar katang Sngew ban pau akani por ro iya ki nong hikai ki headmistress ki headmaster Jong ki school ba pher ki ba yo ban apiar ya ka exam khamtam ya ka SSLC ba ki lala ban le ba kumta ni kermen skam ba dei ke jingyara mar kaliang ba ki lala banun ra ya ka burom apo jongkin hapo Sepngi ki jungi